Haga jinge lekai Chinese Super League ka klub ka baya lekai u Oscar bat u Paulinho kalala ban pelim ya ka Meisho Haka dan nyeu laganon. Haga lagi jinge lekai Chang haga minit ka basan ka Shanghai Port kalayo ban penki jat nengko lengba u Wulei. Ya ka bol la penbu lengba u Matias Vargas u badai u player nagari Argentina. Haga minit ka ba ar peusan Wulei ulayo biang ban tep ya ka gol ka ba ar lengba ka jinge ram jong ka VAR. Haga minit ka balai peusan lengbau defender Jas Browning ke Shanghai Port kalayo ya ka gol ka balai ke jongka but ya ka bol la penbu dau chen haga kala step ke Shanghai Port kalatam ya ka Meisho Haka dalai laganot but dei haga kala mit kata haga minit ka basan peusan Wulei ulayo gol ka basau na banta ka Shanghai Port but ka gol hat-trick na banta ke jong minit ka bah nyeu pewei Paulinho player nagari Brazil but ubayele kai teng naga klub Tottenham Hotspur haus nam arjar khatlai adu khatsan but kumjuru naga klub Barcelona haus nam arjar khatnyo adu arjar khat khandai ulayo an tep ya ka gol ka basan nagbanta ka Shanghai Port but ya ka bol la penbu dau Isa Kalon but haga minit ka ba pra lengba ubayang ubade player substitute jong ka Shanghai Port kalayo ya ka gol ka ba Henreu ka jongka but ya ka bol la penbu dau Li Shenglong but chua ban kut ka jingele ka minit ka ba khandai peu plus iway sin ubayang ulayo ban tep ya ka gol ka ba ar ka jong u but ka ba nyeu na banta ka Shanghai Port abakut ka ni ka jingele ka Shanghai Port kalala ban penlim ya ka Meisho Haka da nyeu la kanot lengba ka ni ka jing job ka jongka ka Shanghai Port ka don haka kerdan ka balai haka ba kalayo sau peu point naki ar peu wait li ka jingele kai